ta hagani gapor nga sngongu biang yu trai bau ai nga gani galat but kam tam lele bau ai ka jing snotho lane ban hikai ban penkin mau nganget de dau men sim khu chong play bau ai hanga bangan perkhat kumnungan hikai ke ketien ke jong play shi kibrio malakapor yang asimet ke de ke bangas ngongu yo play namar halor jungini ke jing hikai baro ngayo ya ke jing krau ke jong play te hagani ke por nga sngongu ru yo play bau ai ke ni ke jing hikai ke banga ai kerteng ki Jingpynshai ya ki Katto Katne ki Jingsngewthuh Bakla mau ki badon ha ki ketien ki jong play namarung ki briu ki Jingsngewthuh Bakla lane ki yo ki jingi kai ki ba nadu menshua ya ka bangi shu priang ki bat ngi pentri kama ga jing emmat ngi poya ga jaka ga ba ba namar kidon ki Katto Katne ki lenong ki khot ga Bible ka bangi don kampalat ya ka ban nang ban Ngewthuh iki bat kadan kam ga Jingpyn pau no try kadan kam ga Jingpynshai ga banau men se mkhoi tenga kwa akini ga por bangan ai kendiat kinong rim ya kani ga Jingkren jonga ngalamut ban ai ha gani ga voice message ka baladep ten rei ngan ai men tagisngi shwa bangan hikai gini ga Jingpynshai kabaning kong habang kren ya gani ga ketien ke jong play lakalong lang baga ni voice message lakalong ha YouTube channel lakalong ha jingseng lani hangno ru habang puli ya gani ga Bible ngadon Katto ni teliki nongrim ki banga kwa ngani benta bat pi ban nga kwa ba pindashai kabaning kong kabanga kwa bani thu ipi kadai ba habang puli ya ga Bible ngam kwa ngan tan ya ga ketien ke jong play shaga jingkwa jonga lani shaga jing snotnat jonga ne shaga ta jing long jong ka jing shakri blay ga bangadon la long ga balang ga bangadon ne bangini tan chala ka jong kata ka dei ga nongrim ga bangadon mangam kwa ba manga kren bangan tan shaga jing biang jonga lani shaga ta jinget ka bangadon apa ka jing seng jonga ngam kwa kumta ngakwa ba ka Bible kan dei ka benta pedeng kabangi bar khait abangi kren ke ketien ke jong play bangin kren kat kum ke jingkwa ke jong play ke bola tho ke ketien ke jong namar shibon ba ki priu ki mi ki ba hikai ke ketien ke jong play ki ba tan shaga jinge jongki shaga jingkwa jongki ke ban penia hap bat ke jingkwa jongki ya kata nganumle lanu ru namar ngatip bagata ke dei ke ba mensao haga jingi dei bat ka jing shakri blay ngayo iba ga Bible kam ya ki briu jong blay kam ya ga balang Ephesus kam ya ga balang Smyrna kam ya itu ga balang baro nyotli lada kadan ga babaha uji su ong bet baga longkum ta lada kadan ga besni ong bet baga longkum ta ya eno ya ru wat ya ki briu jong blay gi bolojiet habaki keren ka bam day habaki le ka bam day habaki poi haga jing ong ka bakla ka Bible ka yithu shai ba kam day kam baki le maki ka papan pau ba ka Bible ka day ka ketien ka jo blay ka balong ka nongrim ka jo blay ka baula bu ingi ne ka perthei baka jinget jingi ka Jingsngewthuh jingi ka jing yai lenti jingi ki jing hikai jingi ki jing keren jingi baro kindai bet ki bakat kum ka ketien ka jong play om ban pen biang yangi hanai bangin pen biang lot ik baro kat kum ka jingkwa jong ka ketien ka jong play kata ka de nong rem ka benengkong ka banga kwa ngani thu ifi ka baar habanga hikai ya ka ketien ka jong play ngada Ngewthuh shai ba lada ngimyo ya ka Jingshai
Kabadai na mensim bekho jong blai. Nginom la sengut ho ini ka Bible. Namar katkum na gani gaktian ke jong trai hi kala kren shai. Kala ada kren shai ba. Kedar ke Bible kala ada shai kedar hi klem dan Jingwethuh kata. Baya ka Bible kam day na ka benta ke human interpretation. Lani ka jingpen kala ka bakan jabriyo. Kadai ka Jingpynshai lani ka jingpen kala ka bakan jaman sim ka bakan jablay. Ngapudi gani ngalap na ga shithi ga baar ka jong Timothy ka lanang ka balay ka khat ka bakat riu ka ang ka jing tho barok ka lang ka bala persan min sim do blay bat ka ba min toy ga jing hikai ga jing snang ga jing pen bet ga jing pen malian ka ba ha ga hok khnang bau bri jong blay unyo long jana ya bala pendap biang ya u shi ga jing la ba ba baro ka ba pen pau ba ga Bible ka dai ka bala inspired ka bala persan min sim do min sim ba ko jong blay. But ladang imut ban say ban kren ban penshai gane ngidon kampalat iga jingshai kabawan na man si makoy. Fingi don artli ki jingshai ki bawan hangi. Kabaning kong kada ki jingshai kabawan naga clear priyo naga jingstart priyo. Naga bangi puli ki kot naga bangi pet nagi commentary naga bangi kita kidon kam tang ba dapat bahawa kita ki bangiyo kidai na jingpen pau jong mensiam jong play ne ka betho na ka jing syam jong brio la ne na ka jing start bau dan brio nang tade ka baar ngayo iba ki brio ki penkelai ga ne tin ki jong play kat kum ka ta ka jing syam hang ka khli jong ki per ka penkelumar thlem yi brio Tengah kwa bangan ong ifi kat kum na ga Bible hi ngan pude fi na ka shithi ka baar ka jong Timothy ka lenong ka baar ngan pude ye ka jing tho ka jong Paul habau ai ka jing sneng Jingsngewthuh yo Timothy bakum no upen ken mau yo bat udah hukum hakmat jong blai ba umdei setia ban ya ban ya mai ban ya penrem ban ya keren kelumar ya ka ketien ke jong blai la dapi pule ka lenong ka ba shithi ka baar Timothy ka lenong ka baar ka ba khat sawong umta Ong tu pen ken mau ki shapang kini ki ru da ka bahukum juri ki khmat utrai banom pen shapang ki kitien ya ka banom to e ru eham hari tangi ka ban pen baklai ki bayos ngau ka kani ka jamenta bangi persang ka bani pen shai bangi persang ka bani letnia bani debate bani pen ram igwe bani persang bani tan chala ka jong ka jingai Bat ki priu ki besngapat yangi bangi keren para mangi ki bakla no ki bopuli ki pakar turu keren tu bat de na ta daw ni don kam kloi ban snut ho ke Jingshisha mde ban ye lektien ban ye pniap nia ban ye what nia ban ye criticize mde kumta uong kum ni upol yo Timothy uong ha ga khat ka bakhat san ar Timothy ko nang ko ba ar ka khat ka bakhat san uong kum no uong to persyang smart ban IT yela de bala pediang hondo blay kum unong tray ubam dan kaman le ran singap ay ni ketien ubaya sambet ya ke ketien jong ke Jingshisha kani ga de ko way na kinongrim ki ba kraw palat aga Bible ini ketien baong o absolu Paul ga khat bakhat san o ang persyang smart ban IT la de kurani ki briu ki ba kurani ketien ke jong play ba ki de ke ban penmilian ban puli bahaya ga Bible ban persyang ban dalong smart ban long diligent ban da benia ban da wat ban da minot bat uang kumno uang ba ngimdei ban le ran ban kran bet ya ka badai ya ka Jingshisha tang ba kata ka bangi kran uang kumne uang ubaya sambet ya ka ketien ka Jingshisha kani ka claim translate ka rukom ka badai ha ka ketien English ka ong rightly dividing the word of truth Lada bisngot ho ya kata ka ketien English kala de ka bakit jingmat shibon kata Bawa stopolo ang IT bahaya la dia ban puli bahaya ke ketien ke jong play bapin keren bet ke Jingshisha klem jing le right bat ke balai
bapin pia baha ia ke ketien ke jong play hagarukom kabadai kat kum kuman ke jong play, rightly dividing the word of truth. Bapinum pia kelumari ka minum syukran kum tu ke ketien ke jong play kat kabasumi namar teng ngasa yo snow sibun ke iki balang ngam kren persaan ring akwa banyarap kani bang kren kamut banong bang hangas ngau tu lun rai kidan ki Katto Katne ki bang syai ha bang puli ga Bible tinggal apan imin hagatu ke voice message ke ba South Park ndai pupra ke badang syida managane ga mande ngala kren syapang kerta jong brio but POE ia ke Jingsngewthuh Bakla jong gi bubon bakatu ke Jinghikai yang tu kedai ke bang ada syai mdai bang syukran bat ngan ong lepa ya firu kum bang ong managatu sni kanu ka bang keren ngakwa bapin pensyong nong rim naka Bible balik pensyong nong rim naka opinion jong pi naka niam jong pi naka balang jong pi ngakwa pensyong nong rim naka ni Bible haba pi sengap ini ke Jingpynshai jonga nginum kwa bani keren syabar ngakwa ngani keren bet ya ka konteks jong ke Jingsngewthuh ke jong ke ni ke ketien ke jong play nasit kwa ikata tong ini page no mentakat tu kat nekat bangalap apa jong ini ke Jinghikai ya ki Jingsngewthuh Bakla bat ki Jingpynshai ki bangayo kilong ki badan jingwit laban ong no kalong kadan jing maru lada ngiklem da syai baha ya gini gid khat ki bangan sapuli ya gini kapar kabaningkong ngasusim kelum gini kapar kat bau blay lam nganget ini ke Jinghikai kan jerong namang ini pet ki kita ki Jinghikai Bakla kabaningkong kabangakwa ngini keren gini kapar kadai naga gospel ke jong Lukas kelanang kabanrio ngini puli ya gid khat kabalai popra tong ini puli ya ke gospel ke jong Lukas kelanang kabanrio ke khat kabalai popra pet ka ongkum no to ai te ansa ai hapiru ya ke Jingsngewthuh ka babha bala tinyan bat bala kri bat bala slede kin tap ha ka plajong pi na bada ka ju Jingsngewthuh da ka bapithau on tel pat hapi ngam tip ya pi nrai ngala ju yo ngau ya kani ke Jingpuli ya kani ke khat na do ki life host nem life on rus nem menchua mdei tang hang ne pa ke ri ke jingi wat ha ka perthei hi barok wei ki nong keren ya kani ke khat bat ngakwa ba ngan pen fi banga syat yo ngau ya gani ga khat bala shimbe tang ya gani ga khat ban ong sheki pat ba ban hikai ki brio ba ladaki ai pisa shibun sheki brio la ne sheki kamu blay ong no sheki brio jong blay ladaki ai shibun ki ong give and it shall be given unto you ai te ansa ai shafi bat ngi penrung hang ne ya ka pisa man ayu ai pisat ma tangan pule mangane lesi lada kani ga khat ga ong to ai pisa ten sa ai hapiru ya ga Jingsngewthuh ba babala tunyan bala kri bala shlede kin tab ka plajo pi na bada ga ju Jingsngewthuh ru piton to pat pi lada ka ong ai pisa tingini ai pisa kalau ma pi deposit ga bank pi ai shilak te ka dan ka laban ai fi interest ka tuan ni ngakwa ngan pensyai fi gani ga khat atau ka dai ne emangin shim tang ini i khat balai popra ba ka dai ga pisa
Fi hang tangan pensay nga laong ipi gani ka degi jingi kay ga bakam jurong nang takadaw yay shabat nga. Ka Bible nga kwa fin tip bahay gani ka Bible ka tin jong play gani ka Bible ka bangi puli. Ka original Bible ka baningkong do. Kam day ka badan lenong kam day ka badan dekat. Kadai ka way bet. Ka sulong bet kum tu hap puli bet tar kum tu. Nagkatagadaw, ladapin puli, iya ki apostol, pi puli wadi Jisu. Dapi puli haba ki kuat, lani haba ki keren, sipang gitu gilanong, gidikot, gibaday, testament berim. Kim Juong, nagkataga lanong, nagkataga dikot, Kim Juong, namar kamdan lanong, kamdan dikot. Ki suong bet, kat kum ke Jingong jong ki prophet, kalong kumta, kalong kumta, kalong kumta. Baon pendep ya ke Jingong jong noi thulu pa kumta. Kamut ki briu ki hapwat daladi nama kim tip nang nul nang tu dukha. Hadien Katto kat ne post nem. Katto kat ne spas nem. Kimi ibriu ki badan ki idea ki baper ba ki persangi ka ban ban pia ya ke ne ka Bible ha ki lenong ha ki dukhat. Ningkong ki pia suatang ha ki lenong. Hadien dal nang ya ki la pia ka ha ki dukhat. Balai namar bagi kuat ban pensuk igi brio bagi dup kan mau. Hot kata kalai ram. Ya kata kay rap wat mengaruh abang ngekeren ngaong hi kalau nong ba kata ka dekat ba kata. Hari kan mau ka original Bible kam dan lenong kam dan dekat. Gabamut lada kalong kata ka kom ublairu uplan ba kadai ban nong kumta. Gabamut lada ngipuli ka Bible ngemla ban supuli iwei dekat lani silenong hari ngi haban puli true lani puli lut ka. Hang tapin sa yo iga jingmut jong ka barokway. Fi kala pen mensau, kala pen sniu, kala yalam bakla gi bubun ba gi brio. Bangi jet iwei dikhat na iwei lenong na iwei dikhat na lenong iwei dikhat bagi shimi tu dikhat. Bangi persangi ka ban penwan segi jingkeren jingi ban gi persangi ka ban penbiang gi jing kwa jong gi brio ban ta dengi selait ban keren digitu gi dikhat. Lada ka yadai bat ka konteks bat ka jingmut jong ka to brokaway ay ngo play. Handrai lada ka tu ke teks, ka bakla na ka ke konteks. Ngala banong ka ka jinghi ka iga bas nguma kata, ka babakla. Malang ngisim tayo iti teks, tang iti dikhat iway. Bat ngi bakla na ka konteks, kita ka ka bama. To shu ay nuksaifi. Lada pipuli shiti, haba pitho shiti, mentam je tho shiti shu. Handrai, aga por bangidang samla mangi ngiji tho shiti samla. Kata ka jaya barohi. But haba pitho shiti pim tho shiti na khot ka nong ka bagata ka khot ka bagata. Pim ong ya ka samla la ni samla sa pulin na ka nong ka bagata na ka khot ka bagata ba tu samla shim ti khot. Pim le amta ya ka shiti pi pulin na do ba address na do ka tarik na do ka por. Ha do ba san ha do pi pulin bun sin ka pi pulin lut bar ko pi su tho ka jingmut ayu tu shiti ka tho ba le ya pi la ni pi tho ba le tu shiti. Mentapan ngin puli ki shiti ki jong Apostle Paul ki shiti ki jong Petras ni puli bang si puli lenong idkhat. Hang tangi poy ke jaka ka baklumat lem. Tangi ni puli ya kane kalenong ka bas nrio jong Lucas ke khat ka balai pupra ka ba ong to aitan sa IP ka jing tau ba i balatinyan bat balakri i balashledi gin te gi pla jong pina ba ga jing tau do bi tau an tau pa da bi. Bun ba ba shim tangi ni di khot bat ngi hikai gi brio ba ladakin ai shejar ki ni o shpojar la ni lagi ai kum tama lada pi ai kat ba pinang ai kum pinang roi nga kwa nga nong fi gi ni da perkhat ba ka dei kum no ni di khot ka dei kum no ni di khot kan mau ngam persha ya ga ba pi ai mo ka bible ko utaw bo bet shibon unyo at shibon ong wa supol ha ga shiti ga ba ar ko nong ba khandai wong ga taktin. Ona bau tau bo bet shibon unyo at shibon tau bo bet kandiat unyo at kandiat ya kata ka principle dan bala ban penkelai kata hari kan mau kani ka dekat ka bang keren mangang ni kani ka dekat balai popra what ship me gani ba dai tang ya ga pisa
What chimut bapin I should play but unsa tap ak plaja piu na kri na chlei hado bapim dingam chakasho. What let mut kumta. Uklem keren kumta jisu ne. Nganut ban ong uklem keren kumta. Nama da pipule lut ia kane barok wei ia kane nong ko ban riu hadien bo jisu jet igitu ki khat arngut ki apostle haling tu le ki kamba nang ta ki pat bagi bot nang tau hikai japang ke jingger khu ber ke jingtem nang tau kuran igitu ke jingikai japang ko bong ke mos usuk suk ma phi ki bicha tangan suk ma phi ki ba ya menta suk ma phi ndagi brugin shon kordet ki phi ki baruspa nang tau kuran ter da pipule ki khat ka ba ar punyo ngakwa gine pe na du khat ba arbunyo mapindup yo egane ke jingmot jongane ke lanong brokaway fi de puli gane brokaway fi salap ang ne bau jisu ang nga ang fi iet igi nong shun jo fi to le bahai kita ge bishni fi kr khui te ge betem fi duai ru na ge betai te ge beles ne fi how taw bat hab emena ko ge ngap ni sha sa ko ru how taw ba shimla ige jan kup jo me wat khang ge sap ti ru ai ru brio bro u pa na me na taw ba shimla ige jo me wat pa na ki kumba fi man ba ki brio kin le fi to le ma fi kum jo iki na fi puli lo tiga neu au na bala na fi e tangi ge be e fi ge jingo ayu ge dei fi na bagi pop ru ki e ge be e fi na fi puli lo ang ne u sakren je pang ge jinglang jong blai bo de spun ma nang ta de ukren je pang ka khot ge balai pun de ang to lang fi ge be is nei ge mu pa jong fi ru long be is nei ndala dep na ge khot ge balai pun yo on wat bishar on bishar fi wat pen rem on pen rem fi to map no tan map fi Pi Ukraine si pang kajingle akliang, kajingle akliang. Bala da pile akliang da kabasneo pinyo ati kabasneo. Ndrela da pile ba, piyo ati kababa. Api kwa ba bin job iginong shun si pile da kababa, wali le da kabasneo. Upoy ka khat ka balay pinyo jisu, Ukraine wa wat bishar to anam bishar pi. Wat penram to anam penram pi map to an map to map no to an map pi. To ai, to an sa ai piru. Fi pi pule ye gane sa pule bahaya gane da perkhat bahaya gane bang keren atau kuran ne pisa ni kuran ne jinglong jing em jingi bangi dei ban long ki brio ki banang ban le ek baha ye kita ge basho ni kita ge ban pring jing bangi dei ban le ba bangim dei setia ban bishar ban penram ban mo ban penmong ini no bangi dei ban map ek brio bangim dei ban siu liang le basneo kham tam le gane khat bala binyo ong mdei ba pini bishar bau soong ai kabamot lada pi ai dakaba daka da mo ong no omne lada pi ai kamot lada pi bishar ye brio ti pirun bishar kamot lada pi ai dakaba sneo pi bishar ye brio ti pirun so bishar ko isni kam dei te ban ong ba ngini ai pisang ne kani gade ga bo kren shapang ka mo ong daka ju ka jingthau go bapithau an thau pi ngakwa ba pin shai bahai ga ta bakam dei e tangi ga pisang ne ka pisa ka dal ga jong ka rukom do bleu pen ki ga do no jo pio pin ai la de vi ai bleu kur khu ba ji pi ta ga dei ga jing shisha re kam dei ba pin chong ngam dan bisa yeng na ta ga dan plan ga jing era ta ga chu ai be banganio kata ka dei ga bakla bi chimini di khat e kam dei ta la do bleu pen ki e pi u bleu kwa ban kur khu pi pen ki e pi pin ai e ga ta ai ngo u bleu ga ta le ga ta nga sai le ga ta nga yo u bleu bless tang ba ngam shim ye ni khat banong batang na mar bangan chu ai ngam chu ngala le ka ngakhlem yo i Papi kai le gibre bikin ai ki sailor ke pisana yang ki popli do bikin dan chu taman bam don ki besai ke pisana ka ram don le ki bilishim daga lunro ban ai baki kwa baki niyo ai baki poison don ha jing ban ki a jing interest ado baki tip shu ban sil gesot baki klumar hado baki ne pe wan ha per te bro ko we do ki la klumar te baki sailor ke pisaki ai shi ki brio jong play baki brio ki pen royal din takia rus par ki te ki mansion takia le ke jing em ko lang luxurious nang ta de klem per khat ek eru shu shim me ne khat shu ang ai ba ki bru ki ai klumar man de ki ai ki poile de ka kordit roy manu ba yo ba hang ta pi poile ke ka ba bakla na ma bele shu shim me ne ke khat klem snot ho
What let bishar banom bishar wali penrem banom penrem ngan ang medo ni ketian wat lap met ke kren sneeuw ke brio na markin sa kren sneeuw ya piro na daga ju ke bapi ai she ke brio daga ju na ai she piro kata ka dege jingmat wali ai daga besneeuw na mala dapi ai daga besneeuw piro bin sayo daga besneeuw kata ka dege jingmat jang ni khat ka bau jisu kren na daga ju jing thau ko bapi thau yanu daga ta ju jing thau thau pi de Tengah kuat agak ni kepor bangin yo iya ni dekat ba tungin shime kan ibu kadai tangi ke pisa ngakwa ngan nakli hai kata oli shime kan ibu kadai tangi ke pisa kini kadai ke jinglong jing embaro ko bangile dan gibri ke besu tana tangban penmong penthut iki wai pen sayo i ke ju i ke jing em ia ke tu ke ju i ke bainong lada pilong kum tu boleh pim so tana ban le baha ban em ke jing em ke ba pen sengau tenat ke ba mau ke balong jingker khu ke besebun ke bekeluat ke ba yarap ke ba le isn ai ke brio nama dak ju ke jing thon tho pa de pi katakan ke de jing mot ke ba shai ha ke ni ke ba tengah kwa ba ngan ong pi ngai ngalala ban pen shai pi wat sha ban ya lam baklai ke ni wat chulit sei lo de ke pisana yang bro ban ni ai ba pi ong ba ngan ai mo la long ko ma pi tap insurance man wali le am tau blame de gum ta kadai ke snew ke ba pi interpret lumari ke ni ke khot wat sha pen bit sho na do matang sngi saka ba ar ke khot ke bangan pen i pi ke banga sha yo snow i brio baki kot igane of ngayo igane nga snow lengoro igane aga jing pule bible jonga kata kadai ya ka shiti ka jong Paul ka bo tho shigi Philippi ya ka lenong ka basa o ga khat ka ba khat lai fi ingi shimi ga ni ga khat ro but ni apply lut ha ki kam jong i bat ki jingle jong i baro kani ga khat gong u tho ga khat ba khat lai ngala banle yaki aka baro hauta ubapun syait bor yanga bat ni shimya gane gad khan ban hikai ban krani gibrio bangila ban le lot aka baro aga jingim daw taw ubapun syait bor aga tin english ko I can do all things through Christ who strengthened me. Ni lap ye ni khat ni kren ni brio bangi labet ban le ki bar khaya do bagi brio ki le jubor bagi perkhat be ling bau kris dengan le be Allah uba le exam ru le dengan ni uba le football ru le dengan ni nang tade ye ke kamu blai ru dan gi besu le jubor kum to bangala ban le be dau kris uba pen syait boring ngakwa ngan ong fi da puli bahai gane bro wai but ho pol tho ye ke yang ne fi de vi puli hang ni wa so pol tho ye ga balanga Philippi igi bangen kurani ki ba pini rap igi tu gi kentei mo vi puli khat balai wang ngekerpat ye pi ko para be kit ling ko lem besngoto men ye rap igi ni kentei na bagi ye trela mat nga ga gospel ndala dep usakrene ke ktien ke bakraw ko to boong pidi bini kemen nang tau kren wat ko slai nang ta daga baduai kuren sipang ke perkhat ke baha ndala dep u ong ka khat ke besipau ngak kemen hau trai sibun e ba nda menta pila pen tamai pat ya laga jingmut naga benta jonga haga ba pila jupur khat si shandri pim simyo lat om mga ong sapang ka jing sngaw kerdo na mga lanang haga noga jinglong bangalong haga tahiban sngaw hun pi da pi puli gani puli bahaya ka kamut ayu gani hatok kadai bangila ban le lut iki baro le lut iki baro na mangidan yu kres bo pensyait boring ngakwa ba pinda sngaw thu gani bagani ga khat ka klem kren ba pila ban le lut iki baro uong ike wap so pol ni uong kum ni uong sngap ngana puli uong
Om banga ong syapang ke Jingsngewthuh kerto na mangalanang haganolo ke jinglang mangalang hagatahiban sngawhon. Sangabong ni ngatip unuban penpo, ngatip unuban sngawdap kerhai, haga ege bari ki ege bro ngalanang, ya kata kabut ban sngau kedang ru, ban sngau tengan, ban sngawdap, ban sngau kerdo. Ya kini ki bangale, baro kini ki banga nang hang ni. Ngala ban le igini baro de dau Kris ubo pensait bor. Ya ka ai tharai ukuran ni. Piti pikai. Ya ga jing agaliang ka yo ka kot. Ukuran siya pang ga jing rap pisa. Ya ga kamu belai. Ukuran ang ni siya pang gibanget ibadan ang balang ang Makedonia. Ukuran ang ni siya pang kiba ai pisa siya ka kamu belai. Baki rap siya ga ministry ga jang Apostle Paul. But suai ya ga baun keren ni ga ni uong ngakamen how try bamenta pila pentamai pale ga jingman na mta jonga. Haga ba piju perkhat chan ripim sim yo alat kamat usngok kemen baki banget kadan ka jing perkhat tamai bakin yarap Katto gan ne ka jing ai syaga kam ka joblay kadan si syaga jing kemen nangi yo i baki brio kidan ka jing sngok hiai ka kamu play ban ai ka kamu play kadan ka jing kemen namangi yo ban le bahai ka kamu tuai Henry uong pat igani kitin mdei banga ong syapang ka jing sngok ka do mdei banga duk mdei banga duk uong balai uang kumne uang namangalanang hakanuk kanuk jinglong bangalong hagatai bangan sngawn fiti pata kitin gede ba kraw palat e jinglong men sembrong we upoli ba tho jo Timothy uang ka jinglong replay lambat ka jing sngawn galang ka jing men toy ba kraw godliness with contentment is of great gain ka ong kumta ka kitin English ka jinglong replay lambat ka jing sngawn gede ka jing men toy ba kraw pelat yo brio na Jingpynshai ka pelat yo brio na Jingkwaraha kaya da yo brio na Jingpynshai ge bubon but usong gini kitin mdei banga kren na mar banga kerdo banga sngo kerdo namar ngala nang haka nuka noru ke jinglong banga long haka tahi banga sngo ka jing shakri blai pi ban shakri yo blai pi hap ya chibo na ke kamu blai ba pin poi shakani ke jinglong men sim nga keren ni daga jing siram bapin poi shaga ni jing lam sim kadan kam bapinia kam slam fitip kidan gi briu gi shakri gi bam sngaw hon ber gi gidan bat ki sa poi shaga jing bakla ga liang gi pisa denga piyo iyang ni buang ngatip kum no ban sngaw po bai ban pen po ban ngatip kum no ban sngaw dap krai hake ke bro bar ke bro ngala nang ye ta gabut ban sngaw kadang ru ban sngaw tengan ban sngaw dap ban sngaw kerto Fifi hap bihaban lang kum ta ba bishakri yo blai kadan ko por ga ba pisno tho ba pimdan pisa ba piduna lut na liang paro hare bihaban sngo hun pat namar balai pitip pidan yo trai pidan yo Jesus Christ kadan ko por pat ga ba piyo shibon ba piroi hang taro pimde ban sha penki aga tu ga jingroi jo pi haga tu ga pisa ga ba piyo pidipin sngo hun how trai bar khat ga ba piyo kendo aga jingem Pidipin tip ba pidipin sngaw hun how try. Barkani ka yadai ka jing long men sim. Banginom hiar dah bangi kendo jing ka yoga kan ba bangi de sngaw shong shit bahanda bangi khamroi ka yadai ka jing long men sim. Baru aso pola bukuran ni ka jing nang jong ukum no ban deal bat kini ka jing shem jong ka liang ka yoga kan. Wa ngatip kum no ban penpo ngatip kum no ban sngaw dap kerhai ngatip kum no ye ka bangan mau bangan sngaw kadang bat bangan sngaw tangan ngatip ngala ban job ye kita gi jing sngaw baro ngala ban adapt balai fitip kadaw kadai udon yo Jesus Christ ge jing o ngala ban le ye kini baro ki de daw Jesus Christ bo pensait bore Ukraine ke Ukraine ga liang jong pisah denga
Bau do poy ke jaka ke jong ke jing dok ula ban yang ta do poy ke jing rus paro kan nom lai ban peniaju ubiang ha lo lo ke kom ru ubiang ba mau don yu trai kata ke de jing tho ya ke ne le nang ndi bu kuran ne bu pila ban le lo par khat sulit pelon se la pa polo su yang su ngin ya lap ne ngin ya lap bek la ba mut lot ne breu bro khat mar bangi la ban ne e do just wali don kum kata wat sulit klumar na bim so tho ya ke jing lam jong play uju shiming ni khat banong ngala ban le iki bro do to bo pencet boring ba phili ya lap phili le klumar nga kwa nganong fi ka ni ke jing tho da puli ka context bro ko ga mot ukraine be ya ke jing sngot ho ba upiang ga ba kum kono ke situation ka bola police ga ni bro ko usong u blay jonga on pendap ke jing kerdu jong phi ga bro ka ba kum ke jing kerdu spa jong ga buram kris wat ga ni ro bon bro mo bu shukran klumar kam su sta Kengangit pila syai. Bapinum de ben chu shimi gid khat Bible ban chu. Le lot ike e baro. Em. Pia ban snut ho. Kamut ayu kene ka konteks baro kwai. Takadaw ngangit ba. Kani ganyarap ipi ba. Habi pule ka Bible bapinum ben snut ho. Utho ike e umot ike no. Bapinum shim shid khat bapinum ra shin gibriyo ban chu ang. Pila ban le ike e baro daw Chris. Walik ben snut ho bakla ike briyo. Ya kani gid khat. Kani ukuran syapang. Kejingla ia kaban ke jing ke berublai. Haki jaka baro ki bangi kendo. Lakalong ladang yo shibon ladang ngim yo shibon. Ladang idonang jaka ka baduna ru ngideban biang bet. Ladang ipoi hababun ru ngideban biang bet katakan kedai. Kejingla ban le namar ngidon yu kris uba ai borengi. Mangila ban le. Ngangit kalasay katai fi. Sakaway ga dekhot ngakwa ngan peni kabanga syait lap bagi beriau kisang tho bakla. Kata kadai na kasiti kajang upol kabau tho syau Timothy ia kabaar Timothy kalanang kabaningkong ka dekhot kabanyau. Ar Timothy kalanang kabaningkong ka dekhot banyau. Ngan pensyai kendiat namar bangam don susibun kepor ngan pensyai kat bala ngan pudi kene namar ublay simla ai ngi ke mensim ke jing shepting re ke jong ke bor ke jong ke jing it ke jing le ka ngajuyos ngawi kene bala puli kene dah bayo ksot ibrio na baga betong ke jing shepting ibrio ke tip show ke poisi ke depression kilong anxious kidan ke anxiety ke jing em nang taki maki paya ke jing shepting ke bork so ke le ki nang taki mensim baman jong ke jing pen shepting ke jai ke brio ke shepting klumar ke ni ban ngi ong u play sim ai ngi ke mensim ke jing shepting re ke jong ke bor ke jing e ban ngi be ke bork so da ke khat na kwa nang fi ha u play mai ke mensim ke jing shepting kedai kata tangma ya ke ai pol tho ya ke ne shau Timothy u tho ya ke ai pitip u tho ya ke ai ne sa pulin du khat ke balai u pol u tho shaphang ka jing shakri blai ke jaw kumno bau ya kendu bat u Timothy ba u duai ba u kwa palat u iet u Timothy u kun mau u ke jing duai u de jaw mat de yam habo yo i ke jing long jong Timothy ba de brio ba bet u bam dan ke jing arsap u yo i ba mi na ke background ke ba biang ba kata ka dai umi na ke kiau ko ba shakri play umi na ke keme ke ba tip yo play but usaong ngak penken mau ya meba menten ru igi jing ayo play ke ba na mera ke ba bu igi kiti ke jonga ka ba mut ngakwa ba menom tieng ban pentrei kam igi jing ay ki jong mensim jong play ki ba na ke jing im ke jong me Timothy na mau play klem ay ke mensim ke jing shepting ba men tieng ban pentrei kam igi jing ay jong play hari haba mele e kata menle da ke jing da ke board da ke ikhtiar ke bo bleu ayame da ke jing iet wan le e ka da ke ba me kwa buram le da ke jing iet ba haba me pentron kami ke jing ay jong play da le adekar
wat sulit lemir sulit ong ngayo I tai ngali sulit yo thuk lu palut malaka yeng sulit yo thuk lut I ga jingpen pau li yo I lut si yo do shani sta ndai kumta dalong adekar ba ke ego ba mele pi ka takde ke jing hikai ko jong pol yo timothy ke ne khat ke ga ba kordora do kata kata ye ke brio ke bala dan ne men se mo ko ke jing pen em ke badan ke jing a jong play ke popon ki tiang ban pen trai kam ke jing a jong play na mal balai ki snot ho ba ki tiang ba yo kum bakla kum no yo play mai ne yo ka dan ke jing bishare nga kum ong ye ke ta ke jing pen pamala su ba ka wan no play rai ngam nuot na mal ka tiang yo play fi upol u ong yo timothy ngala de bu ti me ngala ai ki ngala la impan mo ngala plat I gitu jing ai jom men sim jom play jing im jom nga pet I jing shakri jom me tiang pat ban pen trai kam gitu jing ai na ka ta daw tho de ni sithi ba men ten ro la ni men pen ki ye jing ai ki badana me ba u play shim ai me men sim jing shap ting rei u jong ka bor ba men don bor ban pen trai kam jing ai ba me pen trai kam gan ong ben sien me day men dan ke jing e jom play ba kan wan ra ke jing kia ke jing tei ke brim de men pen sao men penram men lor ni men penram ni no men ke daw gi bakla gi brio han re ba men le ka ta daga jing in bat ba men da le atakarika ngange pila shai ya gani ke khat ngange ngin sia pen shai biang ye ne khat kan diat banginum pendan kam bakla ya gani ke khat aki we pat gi jing dan kam ngange ulai rap pi ling ba gi ni ke jing pen shai te to gi ni tuai ku pa gani ke por nga ai ngu e me ngange ba men sia ma khot jame